Blay Christmas kabasuk na kabanta jongpi. Bat kumju uru kasnem kabatmai kabadap karhai na kabanta jongpi baro. Ki para bengej, ki para Kristan, ki parlok ki para jor baro ki badan hakene gari ke beej ai gajongi. Bat kumju na kabanta jongpi ki badan haki wei bat ki benta ki ri jong ka parthei. Ki ba kumju pi rakhe ya ka Christmas mentai kasnem. Ngi sngongu yo blay ba sasisen pat ngi yo ya kanai ka Christmas ka bapura hakanek snam ka bamenta o ya kini snam ke baladap ngi lado no namar ka jingwan jong ka klam covid khat khandai ndai mentai ka snam ngi la yo ka por ka bakloi ha ka bangin yo ban rakhe pat ya kanai ka Christmas mentai ka snam o ka Christmas ka let ka wan man ka snam handai ga kwa ban ongi phi ha kanai ka por ba kanai ka Christmas mentai ka snam kan long ka Christmas ka bakham karpang ka Christmas ka bakham phla namar ba utrai udon ka khubor ya ka ban kran hangi hagani snam ka bamenta ka tien ka jong blay ki thu ingi ha gospel kat kum Lukas ha ka lanong ka ba ar ka khot ka ba khat we ka bo angel ujong utrai ukran ha ki nong ap lang brot ka ba ong na ba hagani sngi lakha ya phi Hakasnong David ya unong penem ubalong ukres ubautrai hangni ka don ka khubor na ka benta jonga bat na ka benta jongpi namar ka tin ka jong blay ka ong balakha yapi lakha ya Jesus Christ na ka benta jonga bat jongpi bat hang ta ngin yo ban mat ya ka jingkemen ya ka jingsuk ka bana utrai bagani ka khubor kabangakwa ban kran hakani ko por khendiat na ka benta jongpi kalong haki lai teli ki benta wei kade ka jingsuk ka baar kade ka jingkemen bat ka balai kade ka jingkha thmai kane ka Christmas hakani ka snam ka benta kanlong ka Christmas ka ba kham karpang na ka benta jongpi baro ki long yeng ki long sem habala kha yau Jesus Christ ka jimot kalong na ka benta jongpi bat jonga habo angel ujong try ong lakai pi hakasnong u David kabamot ka khubor ka babha ka khubor jong ka jingkemen ka khubor jong ka jingpen em kalawan na ka benta jong pi bat na ka benta jonga ha ka parthai barok ko wei ni sngo tho ba ka Christmas ka jingmut jong ka kalong ka jingwan long breu ka jong Jesus Christ ya ka ni ka parthai na ka benta pen penem yanga pa de pi haba ka tien ka jong blake ong ka jingkemen ba ka jingsok kanwan hafi banga kwa ban ong lada u Jesus Christ umdan ha ka jing em ka jong pi kumno kandon ka jingsok na ka benta jong pi let's say ka long yi ka long sem ki don hap deng jong ka jing bom mesu jingmot ukpa ba ka kimi ki khon ba ki kimi ki kpa wada ki imlang ka salang ru ka jingsok kamdan namar ba u Jesus Christ umdan Kaktin ka jong play ka ong wei baro ulong ujing thau batmai lada ukres udan hapo jongki namar kata kani ka Christmas mentai ka snem kandai ka Christmas ka ban walam ya ka jingsuk kan walam ya ka jingkemen kan walam ya ka jingtap kerhai kamtam na ka benta kitu ki men sem ki bakodor ki badan kam ya ka jingpan khia bat kani ka Christmas ha kani ka snem ka benta kanong ka Christmas ka bakham karpang na ka benta ka wei pakwe ka long yeng ka long sem ka jongpi namar ka long ka Christmas ka bangi baro ang ila kmilanti bat ngila ap la slem bangin yo pat ya kane ka Christmas bat sasisin pat ngila yo biang benta ya kane Christmas ka Christmas ka ba light loy barang nget bamapi ki paralok ki para jor ki para Kristan ki para bengej baro kin yo ya ka ban rakhe ya kane Christmas da ka jingmen habang asim ya kane ka benta ha kane ka por ban krena preng jong pi khendiat ya ka jimot jong ka Christmas na kwa ban ye thui pi ba oblei udon ka benta ya ka ban kren na ka benta jong pi iwe ya ka ban walam ha ki long ye long sem jong pi ya ka jingmen ba de ka jingsok bat kane ka Christmas ka ban wala pi ai ba ki long ye ki long sem ka jong pi baro kin ma chisha ya kata ka Christmas ka ba phla bha ha kane ka snem lar pi diang ye kane khobor ka ba wan now try habang kren ye kane ka khobor jong Christmas ka ba lingkot ha kane ka por nga wan ru ha kane ka por ban kren nakaliang jong ka pastors fellowship
jong ka balang ka jong blay mekhale bad asam ai ba ka Christmas ka basuk ka bakmen kan nong haki longing ki long sem ki jong phi bar khoi bat kumjuru na ka benta ka snem thmai ka badap karhai na ka benta jong phi baro kani ka snem arphulai kan nong ka snem ka bo trai unyo ban karkhu ya ka jing im ka jong phi haki benta baro to trai unyo ban karkhu unyo ban don kat lem bat phi haki por baro na ka benta ka buram ka jong blay amen. Yang Sabha Yepi ki Prabangai bi Baro Sakane ka Media Ministry jong ka balang ka jong blay Mekhalaya Barasam kum u pastor jong ka balang badu secretary jong ka Church of God Business Association ngai kublay Christmas basuk bakmen Yepi Baro ki Prabangai jong ka balang ki badon hag assembly Baro kawai lakalong ki balang sor ne ki balang dong kendong. Ai ba kane ka Christmas jong kane ka snem ka bamenta kan long sisa ka Christmas ka badap da ka jingsuk ka jingkemen hage ben se mar ki donot jongi iwe be iwe kane ka long ka snem ka bengilayo kelot ya ka ban mane ban syakri outrai kam long syuk kum hage snem ka baladep ka bengi hab ban mane Christmas ka yeng ke sem ka jongi Rai haga nega snem ngini yo mani syakri lang yo try lagi yeng ke bakentang ke jongu but ai baki donot jongi ngini yo ban pediang sisa ya Jesus Christ ubolong nong panim unong suspa ke jing im ke jongi iwe pi iwe haga nega snem ke mamanta ai kublay snem thamai basuk bakmen ye pi ki para banget be baro to ai bakane ke snem ar hajar ar polai Kanong sisa ka snem ka badap jingkerku ya ke mense makidano jongi iwe pi iwe naga benta ka buram ka jong blay amen.